Ka kubor ne por day Balei u Jisu ong wat mut bangawan ban pyndam yu hukum Balei ong gumta naga gospel jo Matthews kolong ba san ga khot bakhat nyu no san khot bakhat nyu Matthews wat mut bangalawan ye ban pyndam ye hukum lani ye nongiathuhlypa ngam shumwan ye ban pyndam henry ye ban pendep kata gade ge jing ong Jisu na khubor gade gane Balei u Jisu ong wat mut bangawan ban pyndam ye hukum badi nongiathuhlypa kadau gade na marba kibru kimut ba uan ban pyndam ye ka. Now Balei kimut kibru kimut ba uan ban pyndam ya ka hukum. Kata gede ka khubor hani ka por. Balei kibru kimut ba uan ban pyndam. Kadau gede namar ba kumunuksa. Haga gospel jo Matthews no bakhat khandai. Jisu ong na ki Pharisi ki wan bat ki ong ka bit ne em ki jiu ki wan Jisu ki ong ka bit ne em ban pelaj tengah. Jisu ong haga gospel haga kitab Genesis lada pipule ubriun eno I kami khpa bot un yane balaga tengah ti maki kinilong kawai kado te wat ya gata ga ba Balei upan yeso to wat ai ba ubriu on pan ya khlat ki jiu ki wan ra hau Jisu da ka hukum Moses okay ki ong Balei par Moses u ong ingi bangin pelaj u sya ingi bangin pelaj tengah Jisu ong namar ka jing do no jong pi na ka nuksa ka manukong Balei ki jiu ki mut ba u Jisu uwan ban pyndam yu hukum namar ba uwan u ong hagjisha ombit ban pelaj ye ka tengah kimut bo Jisu la pynskhem ye hukum Moses namar kat kum hukum Moses long beg ban pelaj tengah ro Jisu wan bo ong ye bo briu ya ga bo Balei ula pen yes so to wat ai bo briu un pen ye khlat kimut ba Jisu nagata daw ki jiu ki perkhat bahan tharai une briu une Jisu na naset ya syuk kat bakum hukum Moses now ke ede ngin pe dak kidang bon haka ka nuksa ka baar kadai nadangia lek ban pe ye ka jingja jang we ka kenthe ka ba ki Pharisi gi kem ye ka ha por ba kadang khlem ha gospel jong yonis nagani ga briu kat bakum ka hukum Moses dei ban lan themau ya ka tan reke ga baja dei ban lan themau ni ga briu reke ga baja por jong Jisu baru Jisu ong unu na pedeng jopi u bom don pop to ai bo on lan themau shwa ya ka so ngiyo I hang turo ba Jisu khlem le ya ka bala ong do Moses na markat kum jing ong jong Moses dai ban lan themau ya ka so Jisu khlem le kum o Moses khlem ai bor ya ki Pharisi bekin lan themau ya ka na ta ga daw kimut ba uneu bru tharai ya shu kat bakum ka hukum Moses kan ma pha ko khubor ga degene Balei ki jiu ki mut ba Jisu uwan ban pyndam yu hukum okay now show la dengi lej ban pule ya ga gospel jong Matthews kolong ba pra kadon gawai ka jing judge pang we briu uba pang yang thole kat kum ka hukum Moses une ubri pang yang thole udai ban shong sha
shong sak kendong jong snong un sa jit marwe sajingai na ka imlang sa lang dei ban shong bat dei ban kta ye ki briu ki bat dei ban don perlok perjor dei ban shong marwe briu sajingai na snong tan rebo Jisu hadin boleh lap haulum one here but ke Bible ko ong ladon way unong ladon way uba pang yang thole one baru ong ku kenrat halong ba pra Matthias kat khot ka ba ar but uni unong krong one baru mani u ong atra la da mimon milaban penkhia nga baru Jisu le tho u ke Bible ong Jisu te ula kner la gkhti bat ula khta yu kat kum go hukum Moses omlong ban khta yu ba pang yang thole re Jisu one bat ke Bible ong ula khta yu ba pang yang thole so ki jiu gi pej bat ki ong hana uni ubru sumar yu hukum Moses nama ru khta yu ba pang yang thole khta le belai la dingi lej ban okay pi lej ban la da pipuli hagalong go ba prab yang kat khot ko ba shpo ba khat we khat ar kane ga de ga jingilap jong Jisu boru ong kum ne ong shibonte kin wan na mi ngi ba na sep ngi kin shong shania shibonte ki briu ki ba na mi ngi na sep ngi kin wan ban shong shania ha u Abraham baru Ishak baru Jacob hage hima ki beneng habo Jisu ong ni khtin shibon kin wan na mi ngi na sep ngi kin shong shania baru Abraham u Ishak baru Jacob ki jiu gi sngoto ba kata ka mi ngi na sep ngi ka kedo shapang ka kren shapang ki gentle kam dei ma ki jiu ki ba sngoto ki badana do por ki sngoto ba ula kumnom tau kuren ha jing sha ga himau Balei ha jing sha ki gentle kim don banta himau Balei kat ba unne pat ubreu kat kum ka Torah jongi kat kum ka Bible jongi ka kum ka kot niam jongi ki gentle ki long ki so kim don banta himau Balei kat ba unne pat Jisu wan boru ong on shim ya ka hima on shim ya gani ka hima na hagal nong ba an puli el nong ba arpo ar okay oh yes nong ba arpo ar sorry nong ba arpo we ka dekot ka ba saupo ar bat ka ba saupo lai u Jisu ong kum ne namar ka tangong api ya ka hima jo Balei on shim ya ka na pi ki jiu but on ai ka ha ka jat ban riu ka ba sei sok khambon u Jisu ong ini ka jat ban riu ka ba sei sok khambon u ka ne ka kren jipang ki gentle on shim ye hima Balei na pi ki jiu on aya ka hagi gentle te ki jiu ki ba ngap u Jisu ba yalap kum ne kim so tanat de kata bar ki ong ba une u Jisu imat ba ula khlebe yalap kat ba kum ka hukum Moses kat ba kum ka Bible Testament barim jongi namar ka kum ka Testament barim jongi ki gentle kim don benta hagi hima ki beneng kata ga dei ka we ni ga nuksa Balei ki jiu ki mut ba uwan ban pendam ye go hukum now ada pi ngin ya okay ngin lek pule elong ba khandai jo Matthias khandai ka khot ka balada pi pule khot ba chpo khat we ka Bible ko ong te u Jisu ya bamlem bat ki nong krong ka jina bat ki nong pop hallelujah u ya bamlem bat ki nong pop bat ki nong krong ka jina te gi parsi ki ba yo i ga ta kim so tanat namar gi parsi ki tip ila de be gi bru jong go hukum bat ki so tanat haban but kisngo sarong bhan mar ba kidai ki bru ki ba khot il de ki ba hok kat ba kum go hukum te kim ju khle bat ki nong pop kim ju khle bat ki nong krong khajina namar kat ba kum ka jinge jong ki ha go hukum Moses omde ban ya khle bat ki nong pop bat ki nong krong khajina bat ki nuti de rega Bible ko ong u Jisu ki khot yo Jisu ba udu lok jong ki nong pop bat ki nong krong khajina ka ta ga we ni ki daw Balei ki mot ba uwan imat uni ubri ula khlebit de ujiu imat ula pendam yo hukum Moses hana na ot khot ba khat sa ga Bible ko ong ki jiu ki la kli Jisu ki ong Balei ngi ki Pharisi ngi sha jingit kat ba kisenran jome kine ki de ki senran jong Yohanes on baptis ba kiwan ki on Balei mangi ki senran Yohanes bat ki Pharisi ngi sha jing it an gapor hare ki senran jome pat kim sha jing it
kat kum ke jis ngotu jong ki senran jong yonis kide ke jiu yonis ro jiu bagi parisi ro kide ke jiu now ki ong kat kum ke jinget jongi ni dei ban sha jing it man gapor so balai ki senran jome kim sha jing balai mem hi ka ki bakin sha jing it kemut kum ne ka ega baki yo ino jisu kide ba ju hi ka ki senran jo bakin sha jing it kemut imar uni ubru la khlem be sumare hukumu Moses ka ta kide ka we ne ki dau hallelujah now la de ngilej ban pe ngin pulei glo na do glo pesan ka kubo jang ade balai ki jiu ki mut bau jisu uwan ni ban pendam yang hukum bad ignon tolpa ka daw de namar kane ka jinglap jong jisu haulum boru ong hagal nong pesan khot arfwe arfu ar gong kumne pijio snone em balo ong haga porman berim by men on penyap uno ba penyap un de ban hap haga jim syara bakraw hanrei ngapat ngong api uno ba bitar yo para jo ude ban hap haga jim syara bakraw now habo yalap kumne jisu ka ba ki jiu sngoto kemot hana ula pen kala ye hukum Moses ke mano bo ong men on penyap de Moses uno ba penyap de ban hap haga jim syar so kata ada ke jing ong jo Moses baru jisu ong pijio sngon em hagi por man barim ki jo ong kemut kumni pijio sngon em bo Moses wo ong men on penyap uno ba penyap ude ban hap haga jim syar ka ba kraw Henry ngapat ngong api marsen ong jisu hare ngapat ngong api kemut ki ong imat ula pen kela ya ke hukum Moses umpat hun imat tangkat tu hun imat ya ke bo Moses ong na kata daw ong hare ngapat ngong api so kini kita ki jing kini kita ki ege pelong ye ki bru bikin perkat imat bo ni wan ban pen kela ya ke hukum Moses now ladapi pulei gelong ba arpon yo pijio sngo na embol ong hagi porman barem men khlem kipai ba ki ong ngi jo sngo bol ong men barem Moses bo ong ngi jo sngo ye kata bat ngi im de kata kat bangi la jisu ong khot arpra na ong hanrei ngapat ngong api uno uba pet ye ga kentei okay daga khmat ka daga donut ga besniu ula khlem ye ka haga donut jo so ki ong re unu jisu no nazareth imat hun ye ga bo Moses ong uwan imat ye ga ban penkela ke namaru jisu ong hre ngapat upendon kami ni ktin henre ngapat ngong api na kita daw gi perkat uong biang pijio sngon em bal ong ipor men berem thot ba ap la polai men smai he jisu ong re ngapan ngong api galong ga atkot la pra ong pijio sngo bol ong ipor men berem ga khmat amar ga khmat ga benet amar ga benet thot la khunda ong henre ngapat ngong api ong jisu uno bathap ime negane nagane to pensha sagane so kimut ba jisu wan ba kine ki jing hika yo jisu kum ne ki pelong ye ki jiu bakin perkat imat uni ubri ulawan ban penkela ya ka dustur jongi ka bangi lapdiang no kpa temen jongi Moses now let the pilaj ban pule no ba khandai biang all right haguno ba khandai ka dekot ka ba all right ka dekot ka ba sorry okay now ngan peni segwi to kalau nong ba gospel jong yones kalau besan gospel yones no besan hallelujah ngai pedang sak skor kalau besan ke gospel jong yones sorry kadkhot ka ba bla ba kundai wat igi jing tho na bahaki pi wat igi jing tho na bahaki pi mut ba pi don ke jing bom jikut ujisu kren yakine shaki jiu baru ong ki pi ki jiu ki parisi ki jiu pi wat igi jing tho mo pi perkat ba pin yo jing pen im na ki jing tho ki jiu ki da ki bru ki ba yele kat bala ban le ya ke bala tho ha ka testament brim pi de ban sngo tho ikne ke wai ba ki jiu ki da ki bru ki ba perkat ba da ka bale ya ki jing tho kin yo jing bom jikut baru jisu wan baru ong pi perkat da ka ba pule ke testament brim da ka ba le ya ke jing tho baru ong to pi mu pi yo jing bom jikut pim yo jing bom jikut u jisu wan baru kuran ong pinom yo jing bom jikut da ka ba le ya ke jing tho
wat iki be pim thara pi yo jing bam juko de balai ki pim man wan hanga na kata do pim yo jing ka jingelap ka jing kren jong Jisu ka bolong direct kum ne na kata ga daw ka polong iki jiu bikin perkat imat uni Jisu no Nazareth u persya ye testament berim na kata ga daw Jisu ong ngam shon ye ban pendam ye hukum bat ye kinong itholpa so kinong tholpa ka kren chpang hukum bat no tholpa ka kren chpang ga testament berim borok way ki jing tho jong Moses bat ki jing tho jong ki prophet dan ni kinong itholpa kini ki jing ong jong Jisu kum ne ki pelong ya ki jiu bakin perkat imat uni Jisu la khlebe now la de pule ye ka alright ka gospel jong Lucas the gospel Lucas la de pule no banyo hallelujah ka nong banyo ki ong agat khot ka la busau u Jisu u ong kum ne u khon bri u wan u ba mu di but pi ong pi gi jiu pi ong khon bri mo u Jisu kren yela de hakmi ubri ba bam lot but ubri ba dikiat okay ka babel kasi ka ong tao pikot yo khon ubri pikot yo nga bangade ubadi kiat namar pi i nga bangara bam da di shisha so pikot yanga bangade ubri uba bam lot ubadi kiat but ulok jenggi nong pop bat gnong krong kajina balai ki jiu kinang ban ong kum ne namarele de kim judi namarele kim da bam lot namarele de kim ju khle bat ki nong pop bat ki nong krong kajina pada baki yo ibo Jisu im kum ba im ki im kumu im lembat ki nong pop bat ki ber krong kajina na kata raw ki khot yu ulok jong ki nong pop so ne de ka wei ni ki daw balai ki ju kim balai ki ju ki perkat ba imar uni ulawan ba pendam me hukum namar ka kum go hukum ngim de bane khle bar gi nongpo hallelujah kadon go wei briu hagat kot na do kot ka bala pon yo ter pe pule hado kot ka bala po khundai udon wei briu bu kyrteng u Simon u Jisu wana ga ying ju u bar u bama ying ju u kadon go wei ga briu ka nongpo ki kot ga ha ga chnong ga nongpo bat ka wan ka sat ye kjat jong Jisu ka yam ba ga sai ye gi kjat Jisu dagi umat bat ka nyat ye kjat Jisu do snyo jong ka now Simon Petros Simon Parisi ubreu Parisi so tenat ye kene baru ong ladau ni ubreu udai no Balei ladau ni ubreu udai prophet un jendelatip ke bakum ke egene gabreu ke baktai u namar kene ke gabreu pop kemut ki Parisi kim jusha bagi pop ki kta ki namar kimut bangi dai ki breu jong ke hukum ngi dai ki breu jong ki khono Balei ngi te ngim ju khle bagi pop ngim jusha ke pop bakin kta ngi kanero kadai ka wai ni ki daw Balei ki mut bawan ye ban pendam ye ka hukum hallelujah now lada ngilet ban pule ye gonong ga ba khat ar jeng nong ba khat ar jong ga kit jong gospel Matthias kadon ga wai ga jingja ga ba Jisu thot banong kong ter pe pule sherum ka babal ka ong ki sanram jong Jisu ki lek ki ya naga lengkha haga sngi sabaton kat kum go hukum Moses dei ban yaj lenti omne balai lengkha haga sngi sabaton but tang namar baki yaj lengkha kira kate sok ko ru haga sngi sabaton kat kum go hukum Moses dei ban kate sok ko haga sngi sabaton dei ban teliat sok ko sngi sabaton makipat ki teliat bat ki bam haga sngi sabaton bat ki knyom ki ong balai gi senram jame me sha ki bakin kate sok ko so balai kyong gumtan namar yala de kim jule kait so keu kim jule che lengkha sis beton ki mot baki sumari hukum us Moses biang pa biang tik pa tik kat bau new Jisu no Nazareth imat ula khlebe u sha laga sha baru penkhen ying sis beton naga ta daw kisenang banong imat new breu ula penkhen ying sis beton imat new breu ula penkhen ying hukum Moses naga ta daw Jisu hab banong wat mut bangawan ye ban pendam ye hukum bat kinong tulpa ngam chwan ngawan haji shaban pendep ye ka kata kane gade ke khubor junga ha ka next video so now sagawai gnuksa glory to God kat kum go hukum Moses dei ban le igno no kam ha ga sngi sebaton la da pi pulit khot ba khanda ba bispo udon wei briu ba pang yap shiliang
hak sebeton Jisu penkia yu bat ki Pharisee ki khnyum nama balai ki khnyum namar kim ju penkia namar ki mut ba omlom man penkia brio sebeton kat kum go hukum Moses Jisu penkia asin sebeton Jisu penkia yo brio mat laru sebeton so ki Pharisee ki so tenat ki mut bo Jisu ula khlebe ula pen ula imat une brio ula penkheng si ya ka hukum Moses so nagata daw Jisu wan berong wat mut bangawan ban pendam hukum bagi nong tulpa ngawan ni ban pendep yaki ka kubor jongan next kede gini ngawan ban ane kubor next kede gini kumno Jisu yelap kumno Jisu baru apostol Paul ki yelap kata ada ka video ka ba ka bobot ikene so ngakwa pin shashkor so gine ki ek don ru ka por ka baki ong Jisu ong balai mem ju tetkti balai mem ju sakti hashwa ba men bam hashwa men bam balai mem sakti Jisu ong pi ki ba shu pi ki Pharisee ki ba shu sat ye ka bana shabar ka ba donut je pi ka dap daga put sudah so namari lede ki sakti shabakin bam ki wan yo na ki dele kamlong ka ba pher ban le umta namar kalong ka e balong hygienic kalong ka e ka ba don kam na mata ka kot ka khya har ki Pharisee ki bot bagare ka pop ke dai ka bom khoi ke dai ka ba kum ta ter so Jisu im da rukom da kin im da ka sur ka ba uyos ngo ya ka ba ukpa ukren ong yu bu unkren ka e ba ukpa ju ong yu bun le ya ka taw le so Jisu khlem im da hukum Moses khlem im reu im da hukum ukpa na ga don ka por no ba ar phlai ha ga kitab Matthews gospel Matthews pule to ter ka Bible ka ong Jisu wong pigi Pharisee ba ki ba jupel ko ye ga bana shaba shapo ga dap da yap sudah ki arsap ki Pharisee ki khon ki su ki psain ong ye ki ba pigi ba snotanat ba ki brugin khot ye pi rabi hagi jakayo namaru Jisu ka ame don shibon ki Pharisee ki yash shayo ki kwa ba ki brugin ito ye ki pong ye ki jan ki ba jinsur je ki khna ba ki brukin ito ye ki ba ki de ki pastor ba ki de ki nongiathuhlypa ba ki de ki nonghika ba ki de ki rabbi par Jisu ong piso tenat hai gani ga title piso tenat hai gani ga iga kyrteng rabbi Jisu wan baru ong ukhlem yelap kum yelap ki Pharisee ka Bible ka ong ki bru ki kendit threat habak yosngo ba Jisu yelap namar ukren da ka bor kum ki Pharisee kum ki nong tho ki badai ki ju ki nong tho ki Pharisee kum ki baju kren nyo ga kren niam bai na ga we ga sebeton je we sebeton kat ba Jisu wan baru kren da ka bor ba ki mut ba neu bru imat ya ket ba kum ke hukum Moses kini ki ek jing kini ki dai ki ek bo Jisu le ka ba pelong naw ladanga penipi ngam kut shu yegene ka khubor rengam ko abakan bangan kren jrong ko abakren lengkot khnang ba phila ban yesngap lada phiyo I sau po minute phinam yesngap shu don ki bru so tanat oi ki sngap lada argan taro rai na mata ki babon ki pai ba hai ki pechwa ki minute so ngako ban kren lengkot kat bala Balei Jisu ong ngamshum lawan ga ban pendam ya hukum bagi nongiathuhlypa ka daw namar ba kibru ki mot ba wan ga ban pendam ya hukum bagi nongiathuhlypa now ka jingkli ga ba mi ga dai balei kibru ki perkhat ba wan ban pendam ya hukum ki daw ngala de pen ip ngala ip kato kan ni ki daw ombaro re kato kan ni la pen ip kini ga dai ki daw tenrai balei ki jiu ki mot bo lawan ya ga ban pendam ya hukum bagi nongiathuhlypa ublen kerkuingi ngan sekendo ha ka next video